Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sang lyngkhuid tang bad wan ba long Blei. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sang lyngkhuid tang bad wan ba long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me, ngi pyndon burom ïa me ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan. Ko Jisu, me long U Blei uba ïai don lang bad ngi, uba shong saw bad ngi, uba thrang ban don lang bad u paid jong me. Bad ha kane ka khyllipmat, da kaba shaniah tylli tyllan ïa kata ka jingkwah jong me Jisu ban don lang bad ngi, ngi wan sha me da kaba ngeit skhem ba men pdiang ïa ngi, ba men kyrkhu ïa ngi, ba men pynseisoh ïa ka jingpan jong ngi, ka jingthmu jong ngi baroh da ka jingisynei jong me. Ko Jisu, ryngkat bad ka jingïasailem jong ka Faustina Bakhuid, ngi wan duwai mynta na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, na ka bynta ka suk ka saiñ jong ka pyrthei, na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ka pyrthei, na ka bynta ki nongpop ba la sakma, na ka bynta ki khun kiba don hapdeng ki jingjop, ki jingsngewsih ba bun jait. Ngi duwai ruh na ka bynta ki khun jong ngi, ki khynnah pule, ki jingpule bapher bapher. Khamtam eh kiba thoh ïa ki exam. Ngi duwai na ka bynta kiba thiah bam ha ki hospital bapher bapher, kiba thiah ha ïing, don ruh ha kane ka khyllipmat ryngkat bad ngi, bun ngut kiba pang, ngi duwai da kaba shaniah ha me. Jisu, men nang pynkhoit ïa ka jingpang jong ki, men nang pynkhuid ïa ka mynsiem jong ki, katba ngi duwai ha kane ka khyllipmat. Kyrkhu kyrdoh ruh ko Jisu kham kyrpang ïa ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ. Ngi duwai ruh kyrpang na ka bynta ka jingkyrkhu ïa u lum Calvary da u Provincial. Kumjuh ruh ïa ka Solitude Chapel ba u paid jong me u lah ban shong ban duwai ha khmat jong me. Jisu, te sa ka jingisynei halor kane ka jingthmu jong ngi. Bad baroh kiba wan shim bynta ha kane ka Bible Convention kin shem, kin lap, kin ïohmad ïa me ha ka jingim jong ki. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki lehse jong ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leh beiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasynlong ïa ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei. Blei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sad jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa kiba pan kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei barngor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei barngor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei barngor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Lithani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam, ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ka jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me ba me la ïarap ïa ngi, ba me la ïai synran ïa ngi ha kane ka por ban duwai bad pyntep ïa kane ka jingduwai kaba me khie me la hikai. I Trai ko Jisu, ha kane ka khyllipmat ba ka jingpynsleh jong kane ka jingduwai kan nang ban hiar halor jong ngi, halor ki cousin jong ngi, halor kiba pang kiba shitom, halor kiba tlot bor, halor ki nongpop, halor ki khun kiba la sakma, halor ki mynsiem ha jingpynkhuid, halor ka Bible Convention ha kane ka sngi Saitjaiñ, khamtam eh halor ka jingkyrkhu ïa u lum Calvary bad ka Imane. Ba ka jingkyrkhu baroh kawei ka long shisha na ka bynta u paid uba wan ban duwai hangne ha kane ka jaka. Jisu, pynkyntang ïa kane ka jaka lyngba ka jingisynei jong me. Ai ba ka jingisynei jong me kan nang dap ïa kane ka jaka baroh kawei. Kumjuh ruh lyngba kane ka online channel katba ngi duwai na ka bynta ba bun ngut kiba kyrpad ïa ka jingduwai, ngi wan aiti ha khmat jong me ïa ki iwei pa iwei. Wat la ngim lah ban ïohi markhmat ïa ki, ngi wan aiti ha me ko Jisu, ryngkat bad ka jingangnud jong ngi. Me nang pynkdang ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Me nang pynkoit pynkhia ïa ki. Me nang beh krat ïa u bymman, ïa u ksuid u kreiñ na ki cousin ki jong ngi. Katba ngi dang puson na kane ka Salm 139, ngi sngewthuh me dang peit ïa ngi, me dang ïohsngew ïa ngi, bad ngin ym lah ban buhrieh ei ei na khmat jong me. Ko Jisu, na ka dkhot phra ter ter ngi duwai bad ngi kyrpad, ngi aiti ha me ïa ka jingangnud jong ngi baroh. Lada nga kiew sha bneng, me don hangta. Lada nga hiar shapoh niamra, hangta me don. Lada nga her shaduh tyngkong ka mihngi, wat hangta ka kti jong me kan ïalam ïa nga. Ka kti kamon jong me kan bat ïa nga. Ko Jisu ba ïeit, ngi ngeit skhem ba me don hangne ryngkat bad ngi. Ngi ngeit skhem ba me don ryngkat bad man pa iwei pa iwei kiba duwai ha kane ka por. Ngi wan aiti ha me ïa kiba thiah pang ha ïing bad ha hospital, kiba thiah ha ki ICU, kiba don mynta ha ka kamra jingshah poi. Ngi aiti ha me ïa ki longkmie ba armet. Ngi aiti ha me ïa ki longkmie ba thrang ban ïoh ki khun. Ngi aiti ïa ki ïing ki sem ba ka angnud ban ïoh ïa ka suk ka saiñ bad ka jingïatylli. Ngi aiti ha me ki khun jong ngi kiba la sakma, ïa ki khun jong ngi kiba don hapdeng ki exam. Ngi aiti ha me ko Jisu ïa ki khun kiba kit ram, kiba sngewkut lad ban shu dep ïa ka ram. Don bun kiba thrang ban pynbha ïa ki ïing ki sem jong ki. Don kiba thrang ban pynshna thymmai ïa ki ïing jong ki. Don bun kiba wad ïa ki kam ki jam. Jisu, hynrei bunsien ki sngewkut lad. Ai bor ïa ngi mynta ha kane ka khyllipmat, da kaba shaniah tylli tyllan ïa kane ka ktien jong me. Ngi duwai ha khmat jong me ba me dang ïohi ïa ngi, me don ha bneng, me don ha niamra, me don, ka kti kamon jong me ka don ha man la ki jaka. Me lah ban pynkylla ïa ngi mynta. Ta ïa ka bynta ba tlot jong ngi, ko hynmen ko para, phi kiba pang kiba shitom, shah ïa u Jisu ban ktah ïa phi. Lehse phi dang thiah pang, lehse phi pang ha baroh shi rynïeng jong phi. Lehse phi sngewsih, lehse phi kulmar jingmut, lehse phi sngewkut lad ha ka jingim jong phi. Bym nang shuh ban leh kano kano ka kam, namar phi sngewsih, phi sngew ba ka jingdum ka tap ïa ka jingim jong phi. Ko hynmen ko para, shah ïa ka bor Jisu ban wan hiar halor jong phi mynta. Lada phi duwai da ka jingïeit, kane ka khyllipmat kan kylla lang ka khyllipmat jong ka jingleh kam bylla jong u Khrist. Bad phin sa sdang ban ïohmad ïa u Jisu kam kyrpang, khamtam eh ha kane ka aïom Advent, ha kaba ngi thrang ïa u Jisu, ha kaba ngi khot kyrpad ïa u Jisu, wan ko Trai, wan Jisu, wan Immanuel, hapdeng jong ngi ban wan shong sah bad ngi. To da ka jingthrang, da kajuh kane ka jingthrang, ngi ruh ngi duwai, wan ko Jisu, wan ko Immanuel, wan shong sah bad ngi, wan synshar ïa ngi, wan pyllait lut ïa ngi, wan pynkmen ïa ngi, wan pyntngen ïa ngi, ban pynkoit pynkhia ïa ngi ha kane ka khyllipmat. To ngin kyrpad ïa u Jisu ban kyrkhu ruh ïa baroh ki jingthmu kaba ngi la buh, khamtam eh kane ka convention bad ka jingkyrkhu ïa u lum Calvary, ba ka long shisha ka bor jong u Jisu, bad lyngba kane ka statue baroh ba la shna, bad kane ka chapel, ba bun ngut ki mynsiem kin shem jingtngen ha u Jisu, ba kin lap ïa u Jisu, ba kin ïohmad ïa u Jisu, ba kin kylla kaba mut na ka pop ka sang jong ngi baroh. To ngin kyrpad ïa u Jisu ban kyrkhu ïa ngi mynta. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia.